Yagni benta jongga kubor la wanra spi daga fatafat online shopping store. Kan long shisha ka singi ka bansa jing kan mau ber kumjuru ka banwan ra ka jing kan men ka bas kham bakum ki samla ki bidane ka sab ile ka cricket kin yo lat ben pintibit ile di ha ka ni ka kam ile kai ha ka si pale men ta ka tayo ka sinjuk ile ka cricket kari boy district cricket association kala la ben pins kham no ikawai ka madan ban peran kam na ka benta ben ile ka cricket ber kumjuru ban play ka office tre kam jo ka ni ka sinjuk kani gajing pos niu jeng ki babon ha ka bay day baka jing don ka madan ile ka cricket ka bapaka kala la ban urlong no hadian baka sinjuk jeng ka RBDCA kala yo ban pediang gajing menjur lang jo ka dorbar snong nong khra ban ai ka madan ile ka ban pen kala pat sha ka madan ile ka cricket ka bapaka ka ban long shisha ka jing ka khui ki babon khamtam halor ka jing thamu ban kinte ka kam ile ka cricket ha kani ka than lawan ban yadon lang ha kani kasi bakirpang dauba sustenance sotun advisor jo kani kasinjuk ubaderu MLA ka jirang constituency kumukongsan ha ka jinga sakhi langru doba Gideon Kharkongor secretary ka Meghalaya cricket association uba Dipul Runtathyang vice president ka MCA uba Ryanal Kharkamni president ka RBDCA nalor kiwe de kinongkit kam jo kasinjuk ilaka cricket ka Meghalaya bad na Jantia Hills district kani ka jingpli kani ka office kanong ka Jingsdang hakaba karukom trekam jong Kariboy District Cricket Association ba ginhap banwat yaki talented players naka district kajungi bakinyo ban mikmat haka state kajungi but in future yo kinyo ban mikmat naka ri kajungi te kalong kai kajing sarong ya Kariboy District hi borokoi khamtam lada bangila ban pinmi kum ka association ka cricket association in particular ka bangia kran mata lada bangila ban pinmi yaki players ke ban represent ya ka jilla yaki players ke ban represent ya ka ri ka jungi ka long ka jing so sarong na ka banta om tang nam ta ka association nai na ka banta ka district hibro kuai ban na ka banta ka jilla hibro kuai